Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Katenum bapelun balatap yakaying dorbar tauan batamai ke jela. Kala kelem no ha kapor shibaje menstep. Ha shua ban kenjat syai jong kesni uble. Ha kane ka jingjia donbok ba om don baya briu ha kane kasni. Ka kong aganes karshiying. Kabadai ka nong tremon snubha. Kalawan ban jurip yakane ka jingjia. Bat kalalap makalong kaba ima shisha. Namar kipaya bat kibim kibabon kila syong senjot. Kakong aganes kaladawa badai ban penlong ka jing toket ban lap ka jing shisha namar ka jing kelem no kane katnum kadai namar balajur palat ka jing bamsau ha ka ju kapor kala keno maka jing kelem kane katnum kadai namar baklem penyang ya upaya badai ban kersyan napden kan kita kat ya bodon wat kibatrai ke kat kum ka jing temu ki ong ba kani jeka di ban long kumpul kan long kumpul DC office itu kadon tukar kenja jeka bikin songkai eng tu subuh kidan pista ba songkai tu kemut kan hap kani la balik kan ngut su kat kani tu fi layu i ka impact kat kani ke an kam di ke ba ka baladak sorkas ngap jar ke ka bam la ki i film mentah ne ki ki paya i pi kuno ke jing paya ini kinar pelong ka substandard ka don hiru but kumbangi juyo tip ba syaduk syaneng hak ai pisah then la ai syaduk support te ka poi no standard cheap construction sudah kat sebalai te hang ni kata ke ki deban wan ki expert ban inquire baka ka quality ka biang lu kumno kan ha kata ka yu kumnu ki plan ru ban bu kat kata halo ru intip and ni small bo Ukraine tau engineer ong ka agency what is that agency we want to know what agency also bagi yo jingtip bagi labor ki mi yo gidan bam yo pisaru ki UCP labor ki deban security kim dai ban persa am tu bagi brew pli ki wan ban trai ki deban pembiang pisah kita ki jing tu ko ki ba bat hang ni lele intip bagi mi yo jingtip ba dan ba yu tengin na katang yawan nama yo dan ba jai eng hang ni ti kong mata pi kamne ko ong pada kijak cispa artinya klur ong bala dan giba ong ya spa soksan tu berfait ngan habuat dekat arti ai in fact habakat kani uno ko project juga sarkat kita ban buat sign board hangtai bangin sna ko project juga kata-kata ka bak songdor kata-kata kran ki pajba di bintip namang ding pisah barok khai di jung pajba kam di jung gitu na plan jugi kadai jung pajba kran bakin tip any construction jong ka sarkar ki de ban da buat sign board hang tu ba kadon kata-kata kata iu kontraktor deuta u engineer deuta de bandan man ka por phiap ite kom ni balai timta rai kidang sna ben ni dum ne semua ke jika dawa jong pinta pindang kwa ban bu biang ya umi dum ne kwa ban ngela yo jing tip na do ben suaru ba kani ka jing syong jong kani ni hak keliru soil department na geological survey ru kilale ne an swa bakin plan ne bani berok dak yo sekolah tukong pila ong iba hawak kendon swap don kabalengo ru ken ba gi jing tip ba ki ong ba klem don kata kal kata ka slap ko bejur minin ka ba haduk kan ni bakan hap kan ni tengi hap tip lu ka daw ka cuma ru kam sim don minin te balai ka hap kan ni ka tu ka inquiry ka de banya immediate dawa ba inquiry de bandan ke inquiry with experts what naka audit naka AG audit nila pha ke information ni kiru nila pha ki dur brok ki ma kadai baniat ka inquiry ka ba long da ki badai shisha ban penmi da ka report ka badai